Ka jing puli kot kalong ka jingmento yo wei po wei namar ka penklan ya ka kom perkhat namar ka ai bun ki jing tep au brium dangshen wei rang ba bang thu kerteng kum reverend gr maublei ubade yu rang ba balas dang ha ka kam tho kot nadu usnam arjan riu ulayo ban penmi bat plepai ba ya ki kot ki balak tip kum kasnam thamai sa nar pna jimi pat jingrong no ka kot christmas ka bakamen ka bade ka kot nak benta ka bakongsan haswa ban rakhi ka christmas hau news nam na lor ki wei di ki kot ki bau la tho ha ka jingyo bani kren bok ni rang ba ula ai ka jing batai shaphang ki ni ki kot ke jing penbi ikedik kot kabalale hakani kasnam ar ajar apsan bat kamju yakini kawai ke bangile long spang kani ke Christmas bakamen te ke kani ke Christmas bakamen kamot ba ublei na drong lengbau Jesu Christ uya telang bat ngi nakapta batau kalat ke jing penem yang iki brio ta ka Christmas bakaman kene kalong kaba la pen kamyaka am tang ba an pule kalong kop kakat Christmas atat apa pa ik perlok dakane pio batai atat ke jingjiang ne kum ke jingjiang ne kalong kumno ba kirustat ndai ang nang ne ke dan ke jinsno lang berki klor habneng nang ta hak Christmas hak dekat inyo riru yak katto kane kineki Christmas gift kabang chat petkot dan ka hang ne ke dan stoutly ke ba ngisat le bat ka wei ka bagi le kalang ka jing khawai Christmas ta ka balang ha ka binga bam so ba kom ke sngi kha yau Jesus Christ ka bar padru ngitip baksnam ar hajar opsan kat kotna te ngidon kani ka wei pat ka kat bat kene kalong kasnam tumai sa nar na ka jing me pat bat ki jing rong no te kene ki jing tho ang ne kalong parachik tu ngim su thu ba stang snam tumai kum no ta den balak pet ne kot ki sla story bat ki wei ki dan ki balak patang ne kum no ki ken kasnam jongi kumagalong long mata ar hajar apsan kasnam ta kasnam kabomot menu lastang nokang barka jakum no hakitu ki por machwa hangni yo I ka jing standard pna Jesus Christ nang ta kum ju ya ka jing mit pat jong u barka jing rong no hakan de kot ngelapan tep ya ka bokum kata koi pat kane ko kot kala thong ne ki singi kapang bat ki jingi to katalang ngesngu tenat bak bon ki parwanget ki la penon kami kane bat mata kala long kuman rio hajat li kala ya lese kam tam ki bri chanong kendong ki kwatep sebab ki singi kapang kumdu kajia kumdo kalong bat na kata isyam da ka Bible ba ke jingle ka kita ka yarap yang I bentip syu kidon put ki sing ki terpang hapo ka snat ka assembly jongi ka GP assembly bat kumju ka PCI bat ikini kat ki babun la dap to haka dekat bat ka long ka jing yarap yakitu ki bakwa pun pule ka syu kidon ki wei pat ru ki kat kumba kumakane kabadais pang kajing kedau cakaba rong balang long rukat pat pala suspension ke bubun ki school patpau ru ki pendot kami ya kane kaptam ya kitu ki kwa rong balang da ka jong ke jing mot joki bat ban long rukat
kalau lang ke jing pentoy am tang na bahikai skul penpau ke jing pentoy kalau haba ke don sa jingai na snang kim yo an skul penpau haka jak puli ni haka jaka baki kitre kin puli ke ni bat ladap ke ni ke lapan pendap ikam kabade men long kumta let's say ki don ki ba puli ke English tekane ka dai ke English kabale thu chabang kumno ka doctrine ka jing chikai san tanrai chapang ka jing pen em balai kai dak te jong blai bat kum juk reforma kidan apang ne bat kene ke dai kitu ki popule English kila anyo yaka kane kalong ke jing kran hak tin kasi bat ke tin English jak ba ki bubun let's say ki ba kwa bentep chapang ka Christian theology jong kasi ke la bentep nang ne ka kot bat ke bubun ki wa kan mentep jak ki jing kai sang trai kum nu ka jing ya dei ka nam kasi bat ka nyam kristan ha ki por machwa bat hadu mentaru kane ka the casis culture and belief as confronted by the gospel tiang ni la tho lang ka English bat ka kasi tingim nyu ban ya kalang ka jong ka nyam kasi la jong nyu ko ha to kata handa ke jingwan ka gospel kamut satya bat sange no ka jinge jong I ho blai henry ka jingu wan jo gospel kalang kumnu ban beteng susu ban kampan ba susu ya ke jinge jong I ha ka jing toko bat ka gospel Jesus Christ tiba la thong ne kam tam ka badai ka ribabal ka thamai ka mairang ka thamai ka ribabal nado bastang dai na mairang ha ka pisia label ba ka don ka ne ka thamai jo ka ribabal bata ka dang peteng nado ka snam chaja kendai spa rio arajan rio let's say ha ka snam araja lifeway na kapta ke jingdap chispa apusan snam jokaru kalang kebatat kam hadu kata Pila banyo ru yakini kikot na ka KGP Assembly Book Room Shillong nangta kitinat kibadon hajawai dauki nongston mairang bat kiwei kibadai ka KGP Assembly Book Room nangta nakanalarampai bookstall maukar ka Rikhazi Book Agency maukar ka World Vision Bookseller Room maukar bat hakaling share bookstall saulat pendeng miong mairang nalor kata pila banyo lengba ka mobile car ka bayai dekot kaleng kari kasi jentia ka pila ban phone hau number nriu khandai not sausan pran riu yuwei kini ke kot nilabu akitukan haslong bat kumju kini ka wei kalong ka KGP Assembly Book Room bat kidon kitnat jongka hajawai hadoki anong stoin hamairang bat kiwai ki jaka jong ka KGP Assembly Book Room la banyo yakin dekikot nang tu kawai padu kadon nala rumpai bookstall maukar Shillong tu kaneru kadon nang tu Nagta kawero Rikhazi Book Agency maukar Shillong kaniru gida nang tu bat nang ta ka World Mission Bookseller Room kadon Shillong kaniru hamairang ru kadon ka bookstall kabangi khat Linksir bookstall hangni po saulat penam yang mairang tingila banyak nak tu bat ka mobile car jong wiper lok yat dikot keleng saudong ka Rikhazi jantia kadon ka phone number jong hang ni bat la bat phone jau hakan kan kupor un saya tu yangi hang nu la banyo yakin ka Habatin page bahagi ki shop ka shop plus F Ka Plus F
Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus f menta kasni. Lawan Ra Shafi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.